Ki nong song snong jaka snong mau sau kabhap Southwest Castles District hne ka step hakapor kambah nyau baji ne nyau siteng ai kila lap ya kawai ka medyap ha penthor ka ba mar na keleng ki pajba ki bayo I ya kani kila pentip se ki bor bandai pej banle ya ka badon kam mat na keleng ki pulit ka maukurat police station hadin bakiyo ya kani ka khubor kila lek syak ni ka jaka ban doket ha bai dei bat kani ki jingjia ha kani ki jing doket la lap ba ka medyap kabalalap hapen thor kaba kadei jong kawai ka long kemi kabala tip karteng kum ka kong mian daris yauk niau rup san snam karta kabadei ka lok jong uba bricks use khar musalman bam ko ai hadwa rublei ki basyong basa ha kasnong mausau Southwest Castles District habawat jingtip halor kani ka long kemi nai ki bayajan bat ki bahiyang hasem layo jingtip ba kani ka long kemi kalami na layeng hanin ka janmit dei tat hanne ka step ba ki yoi ya kamet jong kani ka long kemi hapen thor ka ba kila pentip no sha ki bor jong ka an ya kamet jong kani ka long kemi la penkit no sha CHC maukuran bat ka jingtoket habai dei bat kani kadangya chakman